teh lakam ïa ka jingpynkheiñ aiñ bad ban peit bniah ïa ki nongñiah kali ba ki don ïa ki kot ki sla kiba pura katkum ka aiñ, ki pulit ka Ri Bhoi District mynta ka sngi ka 11 tarik u Nailur ki la pynlong ka jingtalasi ha surok National Highway ha Nongpoh, khamtam ha ka thaiñ Mawdiangum. Kane ka jingtalasi ki pulit ka dei hadien ka jingmaham kaba ki pulit ki la dep ban ai sha ki paidbah ba kim dei ban pyndait ïa ki ïit ïong, ki LED light bad ki siren khlem da ïoh jingbit na ka sorkar. Ha kane ka jingtalasi ki pulit ki la lap shibun ki kali, naduh ki kali ar shaka, lai shaka haduh saw shaka, kiba la pynkheiñ ïa ki kyndon aiñ da kaba pyndait ïa ki ïit ïong bad ki LED light, kiba thaba bad pynwit ïa kiwei pat ki nongñiah ha surok. Ym tang kata, hynrei don bun ki nongñiah kali kiba shah talasi kim shym don ïa la ki kot ki sla kiba biang, bad kane ka jingtalasi la ïoh ban daiñ kuna na ki kali kiba pynkheiñ aiñ ba la kot sha ka 1 lak tyngka. U Additional Superintendent of Police ka Ri Bhoi District, u Orwell Massar, haba kren sha ki lad pathai khubor, u la ong ba kane ka jingtalasi ka dei kaba la pynlong katkum ka jingbthah na u Superintendent of Police ka Ri Bhoi District. U la ong ruh ba ka thong ka long ban teh lakam ïa ka jingpynkheiñ aiñ bad ban peit bniah ba ki nongñiah kali ba kin don ki kot ki sla kiba pura katkum ka aiñ, bad ïa kane ka jingtalasi yn nang bteng ha baroh kawei ka district. Kum mynshuwa ngi kum ka police department ngi ïaid katkum ka direction jong Sir SP jong ngi. Kiba phah ïa ngi man ka por ban ïadon ha surok. Ngin ïa check ki kot ki sla, ngi check ïa ki license, ngi check lada ka tinted glasses ruh ka don. Te namar ba mynta ngi ai kane ka awareness man ka por hi, ngi batai ngi man ka por. Te kumba phi lah phin da si phi kum sha ki bun ki kali lehse kim ïa bat ïa ka license. Te ngi kyrpad ïa phi lyngba ka press, ngi sngewtynnat ba phi don lang ruh ban phah ïa kane ka news ïa ki paidbah ban pynbiang ïa ki kot ki sla, pynbiang ïa ki documents. Te kane ka checking khamtam ngi tang ha Nongpoh ruh, sha Umiam ruh nga tharai phin sa lap. Te sha Umsning, sha Byrnihat ka checking ngi leh jan man ka sngi. Te kam dei kane ka checking ruh kam dei kum mynshuwa ong ban pynjynjar ïa ki paidbah, ngi ruh ngim kwah hi. Ngi sngewthuh ba kane dei ka highway, ki don ki lynti, ki briew kiba leit sha Guwahati Airport, ki don ki lehse ki paidbah kiba beh ïa ka pang ka shitom, ngi sngewthuh ïa kata. Ngim dei, ngi kham wan shane ban pynshitom ne pynjynjar ïa no ruh. Ngi kwah tang ïa ki briew ruh lehse kiba dei haba phi la bat ïa ka kti ha steering, phi hap shim khia ba kato ka kali ka dei jong phi bad ka license bad ki kot ki sla ki dei ban don bad phi. Kim lah ban shu wan ne ban ong namar mynta ngi la don da kane ka e-challan. Ngan shu check, ngan shu plie tang ka number, nga la lap ba phi la siew ne ym siew insurance. Ngim donkam shuh ban ïa wad ai ka kot, ai kata, ngim donkam shuh ban leh mynta, mynta ka la don ruh lyngba ka e-challan. Te kane dei tang ka jingkyrpad ïa ki paidbah ba sngewbha ban buh ïa ki kot ki sla, la phi ñiah kali ruh ñiah suki. Kam don kaei kaei ba phi hap ban kyrkieh ban poi ïing, lada phi ñiah step phin poi ïing. Extra tang 50 minit ruh kam pher eh. Lada phi ñiah suki ruh ka kai ka kham bha. Mynta ka jingbha jingmiat khamtam kine ka lane jong kane ka Nongpoh lei ba bun ki accident ki la jia. Mynshuwa ba la lap ki khynnah skul ki cross, kane ka Alpha School ba don hangne, ki la don ki accident mynshuwa. Te ngi kyrpad ïa baroh paidbah, mynta ngi ïeng hangne, mynta ngi i ki briew kiba wan ki ïa step ha. Te teng teng ngi hap ban phah da ka kali ruh ban beh, da ka police kali jong ngi ban beh namar kim sangeh. Te kato ka pyni ba paidbah ki don kata ka jingtieng. Te kim dei ban don ka jingtieng. Ngi kham ïeng ngi kum ki pulit ban ong ban pynjynjar ne ba ngin hala ïa phi. Ngi shu kwah tang ba ngin check ka kot ki sla, lada phi biang ki kot ki sla te nga tharai phim donkam ban phet ne ban ñiah step. Te tang kata hi, lada phi don jingkylli te nga kloi ban jubab.